Good morning ïa phi baroh. Nga ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa ngi sa shisien ban ïoh ïa kane ka lad ban shakri lang ïa u. Na ka bynta ka Jirsing Khynnah Balang Presbyterian Umpling, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïaseng. Nga khot lang ïa phi ki hep ki barit bad kiba la heh la san ruh kumjuh ban ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka jingshakri lyngba ka YouTube channel. To ngin ïa sdang ïa kane ka jingshakri da kaba ngan pule ïa ka ktien U Blei bad da ka jingduwai. To ïa kynnoh, ïa kynnoh sngewtynnat ïa U Trai phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen, to wan ha khmat jong u da ka jingrwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, map ki pop jong ngi kiba ngi la leh ba pynsngewsih ïa me, pynlong ïa ngi ki khynnah kiba tipsngi. Kah da ka snam jong me ïa ngi iwei pa iwei. Nga ainguh ïa me A Trai Jisu ba me la don ryngkat bad ngi man la ka sngi. Nga duwai ha me A Trai Jisu ban ïarap lang ïa ngi ban pynjah ïa kane ka jingshitom. Nga duwai ha me A Trai Kynrad jong nga. Amen. Mynta ngin ïa rwai ïa ka jingrwai 603. Hadien kata ngan khot ïa i Miss Queenie Nongrum ba in pule sdang bad duwai. Don u lok ïa ki khynnah re, hanei ki khlur phyrnai. U lok u bym la kylla la jingïeit ba janai. Ym kum ki lok ha pyrthei ba lah ban kylla par. Une dei u lok bad phi ban im ban ïap ryngkat. Don ka ri ïa ki khynnah re, haneng ki khlur phyrnai. Hangta Jisu u synshar ha ri ba suk kynjai. Ha pyrthei ym don katka ba bit ban ïanujor. Jingsuk ba khlem jingïapher ym don ba pud ne kor. Don jingrwai ïa ki khynnah re, haneng ki khlur phyrnai. Kin tem la duh tarak ksiar ban rah la ki dieng tlai. Haneng ka spah la kynshoh ka don ha U Khrist hi. Ale ko khynnah ba ïeit ïa ka pynïoh kynti. Sha ba ngin leit lang sha U Blei ha ki jingduwai, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei ba ngi lah ban shem na ka shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14 bad 15, bad kumjuh ruh sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ki kyntien kiba ong kumne. Hynrei long ka jingnguh ïa U Blei, uba pynrisa ïa ngi ha la ka sngi ha U Khrist, bad uba pynpaw ïa ka jingiwbih ka jingtip jong u da ngi ha ka jaka baroh. Naba ngi long ka jingïuhbih U Khrist ïa U Blei, ha kita ïa kiba la pynim bad ha kita kiba da jot noh. To long phi namar kata ki nongbud ïa U Blei, kum ki khun ba ïeit, bad to pynïaid ha ka jingïeit, kumba U Khrist ruh u la ïeit ïa phi, bad u la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ngi, kum ka jingainguh bad ka jingkñia ha U Blei, ïa kaban long ka jingïew kaba iwbih. Mynta ngin la ïohsngew na ka ktien bakhuid jong U Blei, to ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hynne ka step, A Trai Jisu ba ïeit, ban ainguh, ban ïaroh, ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid kaba khraw ka jong me, A Trai. Ngi wan ha ki sla kjat ki jong me, A Trai, ban pyndem ïa kane ka met bad ka mynsiem ka jong ngi, A Trai, ha ki sla kjat ki jong me, A Trai. Ngi ainguh, A Trai, na mynta kane ka sngi ba me la ai ha ngi, A Trai Jisu ba ïeit. Kumjuh, A Trai, ba ngi lah ban im kane ka jingim, A Trai, ba me la siewspah na bynta jong ngi iwei pa iwei, A Trai. Ngi ainguh ruh kumjuh, A Trai, na bynta ki sngi, A Trai, ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai, ha kine ki por kiba kulmar bad kiba jynjar, A Trai Jisu ba ïeit, mem shym la ïehnoh ïa ngi, A Trai. Ngi donkam ïa me, A Trai Jisu ba ïeit, ngi wan hangne ka por, A Trai, ba ngin ïaseng lang, A Trai Jisu ba ïeit, ha khmat jong me, A Trai, ha ki sla kjat ki jong me, A Trai Jisu ba ïeit. Pynkhuid, A Trai Jisu ba ïeit, ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem ka jong ngi, A Trai, ban kyrpad ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïalam lynti ïa ngi iwei pa iwei, A Trai. A Trai, men don ryngkat, A Trai Jisu ba ïeit, bad ngi iwei pa iwei, A Trai Jisu ba ïeit, ba khot kyrpad ïa me, ba donkam ïa me, A Trai. A Trai, hangne ka por, A Trai Jisu ba ïeit, ngi wan, A Trai, ha khmat jong me, A Trai, ban theh ïa kane ka dohnud ka jong ngi kaba tlot bad kaba duna, A Trai Jisu ba ïeit. A Trai, kumba ka ktien ka jong me, A Trai, ka kren ba ngi long kita ki jingiwbih, A Trai Jisu ba ïeit. A Trai, to ai ba kane ka jingim ka jong ngi, A Trai, kan long kata ka jingiwbih ka jong me, A Trai Jisu ba ïeit. Ha ki briew, A Trai, kiba peit ïa ngi, A Trai, ba kin ïohi ïa me, A Trai Jisu ba ïeit, hapoh jong ngi, A Trai. Kumjuh ngi ainguh, A Trai Jisu ba ïeit, ka jingïeit ka jong me, kumba ka ktien ka jong me ka la kren, A Trai, ba me ïeit ïa ngi, A Trai, ba ngi ruh ngin im ha kata ka jingïeit ka jong me, A Trai, ba ngin phai, A Trai, sha me man la ka sngi, A Trai, ba ngin im kata ka jingim kaba dap da ka jingïeit bad kaba ban ïaid ha ka jingïeit, A Trai Jisu ba ïeit, ban phai sha me, A Trai, ha la ka sngi, A Trai, ba ngin long kata ka jingiwbih kaba thiang ha khmat jong me, A Trai, ba ngin long kata ka jingiwbih ïa kiwei de, A Trai Jisu ba ïeit, kiba tlot bad kiba duna, A Trai Jisu ba ïeit, kiba pait, A Trai, kiba donkam ïa me, A Trai Jisu ba ïeit. Ngin im kata ka jingim kaba long kynja Khristan, kaba kynja mynsiem, A Trai Jisu ba ïeit, ba ngin phai sha me man la ka sngi, A Trai, ba ngin ïoh ka bor na me, ba ngin ktah de ïa kiwei kiba donkam ïa me, A Trai, ngin ktah ïa ka mynsiem ka jong ki, A Trai Jisu ba ïeit, ba ngin long kita ki nongïalam, ki nongbud ki jong me, A Trai. Kumjuh, A Trai, nga duwai ruh na bynta kane ka balang, A Trai Jisu ba ïeit, ki nongïalam ki jong me, A Trai Jisu ba ïeit, kiba kit ïa ka kam ka jong me kaba khuid, ba kin ïalam ki khun ki jong me, A Trai, kata ka lynti ba me la hikai, A Trai, mynba me la don hangne ka pyrthei. Kumjuh ruh, A Trai, nga duwai ïa ki nongshim bynta ruh kumjuh, naduh kiba rit haduh kiba heh, A Trai Jisu ba ïeit, kiba la san, A Trai, ba me men ïalam, A Trai Jisu ba ïeit, U Mynsiem Bakhuid u jong me, A Trai, men kyrkhu, A Trai, ki program ka jong ka balang ruh, A Trai Jisu ba ïeit, ba kin ïaid, A Trai, ha ka jingïeit ka jong me, ba kin ïaid ha ka jingpynïaid ka jong me, A Trai, kaba khuid. A Trai, to don ryngkat bad ngi ha la ka sngi, A Trai Jisu ba ïeit, haba ngin khot kyrpad ïa me, A Trai, hangta, A Trai, men wan, men don ryngkat bad ngi, bad men bat ïa ki kti ki jong ngi, A Trai, kiba tlot, bad men ïalam ïa ngi ha la ka sngi ha ki lynti kiba khuid ki jong me, A Trai Jisu ba ïeit. Khublei shibun, A Trai, kane ka por, bad kumjuh, A Trai, khublei shibun ki por ki ban sa wan, A Trai, ngi aiti lut ka met ka mynsiem ka jong ngi ha khmat jong me. Map, A Trai, ki pop ki ryngkang ki jong nga, A Trai. Namar kine baroh nga pan ha ka kyrteng bakhuid bathiang tam, ba don bor, Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Amen. Mynta pat ngin ïohsngew ïa ka jingrwai kyrpang na i Mister Meaibansuk Turniah. You unravel me with a me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears have gone. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Mynta pat ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien U Blei lyngba i Mister Danton Pyngrope. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba pynlah ïa nga kum u shakri barit ka jong u, ïa kaba ngan ïoh ban shim ïa kane ka bynta ban pynkhreh na ka bynta ban ïasyllok na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi ka jingïaseng khynnah kaba la ai bynta ïa nga lyngba jong kane ka program ha kane ka jingïaseng kaba mynta. Bad nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat ba ngin sngap bad ba ngin shah shkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa phai lang sha U Blei ha ka jingduwai. A Blei Pa jong ngi ba ha bneng, katno ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa kaba me la shah ïa ngi kum ki khun ki shakri ka jong me ba ngin lah ba ngin kiew ha ka ïing ka jong me, ba ngin ïoh ba ngin mane, ba ngin pyndonkam bad ba ngin shakri ïa ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong me. Bad ha kane ka por, A Blei, ngi don ïa kane ka bynta ba ngin sngap bad ba ngin shah shkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Ngi duwai ba kiei kiei baroh ki jingpynkhreh, A Blei, bad ki jingkren ki jong me ha kane ka por, A Blei, kin ïoh ban rung hapoh ki dohnud bad ki mynsiem, hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, A Blei baieit. Ai ba ka ktien ka jong me, A Blei, kan long ka bor na bynta ka jingim ka jong ngi, na bynta ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ïa kaba ngin lah ba ngin im, ba ngin sakhi, ba ngin pyndonkam ïa me. Hooid, long ryngkat lem bad u shakri barit ka jong me uba ïeng ha kane ka por ban sam, ban ïasyllok na ka ktien kaba khuid ka jong me, A Blei. Ïarap ïa u, ai bor ïa u, A Trai, ïa kaba ngi ngeit ba da ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid, A Blei, ngin ïoh ba ngin sngap, ba ngin shah shkor ïa ka khubor, A Blei, kaba me don ban kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Sngew ïa ka jingduwai khot kyrpad, namar ka ktien Jisu ngi pan, ngi khot kyrpad ïa kine baroh. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, bad kyrpang ïa phi ki hep ki barit, ha kane ka por nga kwah ïa phi ba phin pyllait por khyndiat ïa ka ban sngap bad ba phin shah shkor ïa kane ka khubor lyngba ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga la ïoh ban pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14 bad 15. Bad ïa kane ka bynta la dep pynpule mynne na itu ba pule sdang bad duwai. Bad kumta ngan ym pule shuh ïa kane ka bynta. Bad ka phang kaba nga la buh kaba ïadei bad kane ka jingïasyllok ha kane ka por ka long ka jingiwbih U Khrist. Ka jingiwbih U Khrist. Ki hep ki barit, nga ngeit ba phi sngewthuh bha ïa ka jingmut jong ka kyntien jingiwbih lane iwbih. Haba ngi ong iwbih lade haba ngi ong sngew iwbih, bun sien ka thew ïa ka jingsma. Bad kata ka jingsma iwbih ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa ngi. Ha kane ka por ngan pyni ïa phi kine ki dur bad sa peit ïa kine ki dur. Ha kane ka dur kaba nyngkong ngin ïohi ïa kito ki dur jong uto u tiew kulap hangto. Ngi ïohi ïa kito ki dur jong kato ka scent, ka perfume kaba ngi ïatah, baroh na ngi ngi ïatah, ki kynthei bad ki shynrang. Ngin ïohi ïa kito ki soh, ki jingbam hangto kumba la pyni ha kito ki dur. Kine baroh ki dei ki jingthaw lane ki jinglong kiba pynsmaw iwbih, kiba pynsmaw iwbih lane kiba ong kiba smaw iwbih. Te ngi peit pat ïa katu ka dur kaba ar hangne. Katu ka dur ba ar hangne ngi ïohi kito ki lai tylli ki dur hangto. Kawei ka dei ka dur jong uto u ktung. U ktung te baroh ngi bam. Nga ngeit phi ju bam lane phi ju shet ïa une u ktung ha ïing ha sem jong phi. Ngi ïohi ruh ïa katu ka nala hangto kaba jaboh, kaba don da kito ki ñiut ki jaboh suda bad hangto ruh ngi ïohi ïa katu ka ktieh hangto. Te ka jingïapher jong kane ka dur bad katu kaba nga pyni ha kaba nyngkong ka long ba kine baroh lai tylli ki long kita ki jinglong kiba, ki bym don kata ka jingiwbih lane kiba smaw iwtung. Te kane ka long tang khyndiat ka nuksa kaba nga kwah ban pyni ïa phi ki hep ki barit ha kaba ïadei bad kata ka jingsmaw iwbih lane kata ka jingsmaw iwbih bad ka jingsmaw iwtung. Haba ïadei pat bad kata ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba u apostol Paul u la kren ha ka shithi sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 14 bad kaba 15. U Paul u kren shai ba ki Khristan ki long, kiba long ki nongbud ki jong U Jisu, ki dei ban long ki jingiwbih U Khrist. Lada ngin phai sha ka dkhot kaba 14 jong kane ka lynnong, la ong ba U Khrist uba pynpaw ïa ka jingiwbih, ka jingtip jong u ha ki jaka baroh. Nga kwah ban kylli ka jingkylli ïa phi hangne iwei. Kaei ka jingmut jong kane ka kyntien jingiwbih ïa kaba u Paul u kren ha kine ki dkhot? Kaei ka jingmut jong kane ka kyntien ka jingiwbih? Ka jingiwbih hangne kam thew ïa kata ka jingsma iwbih. U Paul hangne um shym la ong ba U Jisu Khrist u long uba sma iwbih. Ka jingmut jong kane ka kyntien jingiwbih U Khrist ka thew shaphang ka jinglong babha ka jong U Jisu. Hangne ka jingmut jong kane ka kyntien ka jingiwbih U Khrist ka thew shaphang ka jinglong babha ka jong U Jisu. Ngi kynmaw kat haba U Jisu u dang im, u dang sah ha kane ka pyrthei, u la im ka jingim kaba khuid, u la im ka jingim kaba bha. Ngi kynmaw ba ki don kita ki nongshun ki jong U Jisu lane kita ki nongïaleh pyrshah kum ki Pharisi, ki ïaleh katba lah ban wad dong ïa U Jisu bad kin kdew ïa kata ka jingleh bakla ka jong u. Hynrei U Jisu u la lah ban ai jubab ïa ki, lane U Jisu u la lah ban pynshai ïa kata ka jingkylli ka jong ki. Namar ba u im ka jingim kaba bha, ba kiei kiei baroh kiba u leh ki long kiba bha suda. Lada ngin peit ruh na ka jinglong, na ka jingim ka jong U Jisu ruh, U Jisu u la leh shibun ki kam kiba bha. Katba u dang ïaid lynti na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban leit ban ïalap, u la pynkhiah ïa kiba bun, u la khot ïa kiba bun ba kin bud ïa u, u la bsa ïa ki da ki jingbam. Ngi kynmaw haba U Jisu u la bsa ïa ki 5000 ngut. U Jisu u la hikai ruh ïa kita ki nongbud ka jong u shaphang kita ki jinglong kiba bha ha ka jingim ba ki dei ban don. Kum ka nuksa, U Jisu u la hikai shaphang ka jingïeit, U Jisu u la hikai shaphang ka jingsbun, U Jisu u la hikai shaphang ka jingisynei, shaphang ka jingmap, shaphang ka jingduwai bad kumta ter ter. Te kane ka por mynta ngin peit katto katne shaphang kita ki jinglong kiba bha ki jong U Jisu. Ngin ïa peit ïa kine ki dur biang sa shisien shaphang kita ki jinglong kiba bha ha U Jisu. Kaba nyngkong eh, U Jisu u ïeit ban duwai man la ka por. U Jisu u ïeit ban duwai man la ka por. Ngi peit ha kato ka dur, ngi i ba hangto ha dur ngi i ba U Jisu u duwai, u duwai sha U Blei. Ngi kynmaw U Jisu u duwai ban haba u Soitan u pynshoi ïa u. Ngi kynmaw ba U Jisu u duwai ha ka por ba kita ki nongshun ki jong u ki mut ban wan ban kem ïa u ha ka kper Gethsemane. Te kumta ngi i ba U Jisu u long ba ïeit ban duwai man la ka por. Kaba ar, U Jisu u long uba kohnguh. U Jisu u long uba kohnguh. Ha kato ka dur ngi i ba U Jisu u kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei ba long U Kpa ka jong u. Ïoannis 3:16 ka ong kumno, ka ong ba U Blei u la phah ïa U Khun ban wan sha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingkohnguh ka jong U Jisu ïa ka mon ka jong U Blei ban wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa kita kiba ïap. Kaba lai, ngin peit ïa kato ka dur hangto, ngin i ba U Jisu u long ba dap da ka jingïeit. U Jisu u long ba dap da ka jingïeit. Kat sha kaba u leit shano shano ka jaka, U Jisu u pynpaw ka jingïeit ïa ki briew. U khot ïa ki. Wat ïa ki khynnah ki hep ki barit, U Jisu u khot ïa ki namar balei? Namar ba U Jisu u ïeit ïa ki. Kaba saw, U Jisu u long uba sngewrit. U Jisu u long uba sngewrit. Lada ngin peit ïa kato ka dur ngin i ba U Jisu u sait ïa ki slajat jong ki synran ka jong u. U Jisu u leh ïa ki kam kiba bun ban pynpaw ïa ka jinglong rit, ïa ka jingsngewrit ka jong u. Kaba san, U Jisu u long uba sbun ha ka jingai. U Jisu u long uba sbun ha ka jingai. U Jisu u bsa ïa kito ki 5000 ngut ki paidbah kiba wan ban sngap, ban shah shkor ïa u. U la ai ïa ki ka jingbam ka jingdih. Pynpaw hangne kata ka jingsbun haba ïadei bad ka jingai ka jong u. Kaba hynriew, U Jisu u long uba khuid, uba shida. U Jisu u long uba khuid, uba shida. Hangto ruh ngi i ïa ka jinglong khuid ka jong U Jisu. U Jisu u dei u Khun jong U Blei, u long uba khuid. Um don pop wat tang khyndiat ruh ha U Jisu. Te ngin peit ha kane kaba hynñiew. Ngin peit ïa kato ka dur kaba hynñiew. U Jisu u long uba ïai map. U Jisu u long uba ïai map. U Jisu u kloi ban map ïa kita kiba kloi ban pan map ïa ki jingleh bakla ka jong ki. U long uba kloi ban pan map, ban ïai map ïa kita kiba leh bakla, ïa kita kiba leh sniew, wat ïa ki nongshun ka jong u ruh u kloi ban map ïa ki. Kaba phra, U Jisu u long uba sngewlem ïa kiwei. Hato ka dur ngi i ba U Jisu u long uba sngewlem ïa ki briew kiba duk, ïa ki briew kiba pang kiba shitom. U ïarap ïa ki, u ïarap ïa ki kynthei, u ïarap ïa kito kiba shah lehbeiñ, ïa kito kiba shah ïeh rangli. U Jisu u long uba sngewlem ïa kiwei. Kaba khyndai, U Jisu u long uba ïaishah. U Jisu u long uba ïaishah. Ha ka lynti kaba u leit sha u lum Kalbari ngi i ba U Jisu un hap ban mad ïa ka jingshah kren beiñ, un hap ban kit ïa ka diengphna kaba khia. Wat hadien ba u la shah sympat, ngi i ba U Jisu u ïaishah haduh kaba kut, haduh kaba kut ban pyndep ïa kata ka mon ka jong U Blei, ïa ka ban leit sha uto u lum ban shah sahnangphna. Bad kaba khatduh, U Jisu u la ïap bad u la mihpat na ka bynta ka jong ngi. Kane ka dei kawei na ki khubor kaba kordor eh lane ba kongsan tam eh, kaba ïadei bad ka jinglong bad ka jingim ka jong U Jisu. U Jisu u la ïap bad u la mihpat na ka bynta ka jong ngi. U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban shah ïap na bynta ki pop ka jong ngi, bad U Jisu ruh u la mihpat ban long ka jingkyrmen na bynta jong ngi ki briew kiba pop. Te kine ki long kita ki jinglong kiba bha kiba U Jisu u la pynpaw ha ka jingim ka jong u. Kito baroh 10 tylli kumba la kdew, kumba ngi la pyni ha kito ki dur, ki pynpaw ïa ka jinglong kiba bha kiba U Jisu don ha ka jingim ka jong u. Bad dei lyngba kata ka jinglong ba bha ka jong u kaba pynlong ïa ka jingiwbih, kaba pynlong ïa ka jingiwbih. Kumba u Paul ruh u la ong ha ka shithi sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ngan pule kine ki bynta na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. To long phi namar kita ki nongbud ïa U Blei kum ki khun kiba ïeit, bad to phin ïaid ha ka jingïeit kumba U Khrist ruh u la ïeit ïa phi, bad u la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ngi kum ka jingainguh bad ka jingkñia ha U Blei, ïa kaban long ka jingïew kaba iwbih. Te ki hep ki barit lyngba jong kane ka jingïasyllok, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba dei lyngba kane ka jinglong kaba bha, ba dei lyngba kane ka jinghikai ka jong U Jisu, ba bun ki briew ki la ngeit bad ki la bud ïa U Jisu. Bun na ki briew ki la ngeit bad ki la bud ïa U Jisu. Hadien ba U Jisu u la leit na ki synran ka jong u, ki dei ki synran kiba ïalap ïa ka kyrteng ka jong u, kiba ïalap shaphang ka jingim ka jong u. Bad ki briew haba ki la sngap ïa kata ka jinglong, ïa kata ka jingim ka jong U Jisu, ki la ngeit bad ki la bud bad ki la pdiang ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Namar kata ka khubor lyngba jong kane ka jingïasyllok ïa phi ki hep ki barit ka long ba phi dei ban pyrthuh bud ïa ka jingim ka jong U Jisu. Phi dei ban pyrthuh bud, phi dei ban bud nuksa, phi dei ban ïaid ban im ka jingim katkum kita ki jinglong kiba don ha U Jisu. Bad phi dei ban bud ïa kita ki jinghikai ka jong U Jisu, khnang ba phin lah ban long ka jingiwbih ïa kiwei pat. Phi dei ban long kiba tista ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi dei ban long ruh kiba duwai man la ka sngi, man la ka por. Phi dei ruh ban long kiba kohnguh ïa U Blei. Ka ktien jong U Blei, ka 10 hukum ka pynkynmaw ngi ba ngi dei ban kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. Ngi dei ban kohnguh ruh wat ïa i mei i pa, wat ïa kiba heh kiba san. Nalor kata ruh ngi dei ban don ka jingïeit, ngi dei ban pyni ka jingïeit ïa kiwei. Ngi dei ban pyni ka jingsbun. Ngi dei ban leh isynei ïa kiwei ruh. Ngi dei ban don kata ka jingsngewlem, ka jingisynei na bynta kiwei ruh. Ngi dei ruh ban don kata ka jingsngewrit hapoh jong ngi. Phi dei ban don ka jingsngewrit ba ngin ïarap ïa kiwei. Ngin ïarap ïa kiwei, ngin ai ka kti kamon kti kadiang ka jong ngi ban ïarap ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi. Bad ngi dei ban long ruh kiba kloi ban map ïa ki jingduna, ïa ki jingpalat jong kiwei ruh. Nalor kata ruh ngim dei pat ba ngin bishni, lane ngim dei pat ban long kita kiba dap da ka jingbitar, ngim dei ban long kita kiba sait lah, ngim dei ban long kita kiba ïaleh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ba lada phi bud ïa ka jinghikai ka jong U Jisu, lada phi bud ïa kito ki 10 tylli ki jinglong ki jong U Jisu kiba nga la pyni mynne ha kito ki dur, nga ngeit phin ïoh ïa kato ka jingïaroh. Na ba bun ki briew, ba bun kin ïaroh ïa ka jinglong ka jong phi. Bad kaba kham kordor, bad kaba kham kongsan eh ka long, phin ïoh ïa ka jingïaroh na U Blei. Bad U Blei ruh un sngewbha ïa phi. Namar tang kita kiba don ka jingiwbih U Khrist kiban ïoh ban leit sha ka hima ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ka ong ba tang kita kiba don ka jingiwbih U Khrist kiban ïoh ban leit sha ka hima U Blei, ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Hynrei kita ki bym ngeit, lane kita ki bym don ïa kata ka jingiwbih U Khrist, kin ym ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Hynrei kin long kum kito ki jingsma kiba iwtung. Bad kata ka jingsma kaba iwtung kan long ka jingïap kaba shyrkhei, kan long ka jingïap kaba shyrkhei na bynta jong ki. Te U Blei un kyrkhu ïa kine ki khubor kaba pynsngew lyngba ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Te U Blei un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngin lah ba ngin long ka jingiwbih, ngin long ka nuksa kaba bha, ngin long ka sakhi kaba bha na ka bynta kiwei pat. Kum ki khun ki shakri ka jong U Blei, ngi dei ban ïaid, ngi dei ban im, ngi dei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad khamtam eh kumba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi lyngba ka jingim ka jong U Jisu, ngi dei ban im kata ka jingim kumba U Jisu hi u la im, u la hikai ïa ngi iwei pa iwei. Te U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Mynta ngi la poi sha kaba wai ka jingshakri jong ngi. Bad ngin ïa rwai mynta ka jingrwai 596. Hadien kane jingrwai nga kyrpad ïa i Mister W K Tynsong ba in kyrkhu pynwai. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ, tyngshaiñ ber. Kum sharak rit mynmiet jingshai ka la her. Ka pyrthei ka la dum, te to tyngshaiñ. Ha ka ïing ka jong phi khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu, tyngshaiñ ki jong nga. Lada phi mon jingmut kata ngam sngewbha. Na bneng ngan khmih la phin tyngshaiñ. Ha ki shnong ki jong phi khlem sngew lehraiñ. Tyngshaiñ ong Jisu ha ki shnong kyndong. Bun jait ki jingsniew shisha ki ker sawdong. Pop kyrduh bad sngewsih te to tyngshaiñ. Ha ka ri ka jong phi khlem sngew lehraiñ. To ngin ïa wai. Kaba wai noh to ai jingaiei baroh jong U Trai U Nongpynim Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei Kpa bymjukut lem ka jingsyllok mynshuwa bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kine jingkyrkhu ba long lai iwei na shong sah ryngkat lem iwei pa iwei hep ki barit lem ka jingseng khynnah ki riewngeit kiba don kylleng satlak pyrthei na mynta sha taïew ba bymjukut ruh. Amen.